Kalong gajing sngawsi ka bakraw ya ki riwngngai Kristan ka balang Roman Catholic namar u Pope Francis ubala prapu prasnem karta ubalong ukle do bat ukpa bakhoi ka balang Roman Catholic ula khlat no na kane ka parthai ha ka step jong kasngi ningkong ka balong ro kasngi Easter Monday. U Pope Francis udai uban ningkong do na Latin America uban long kum ukle do ka balang Roman Catholic. U Cardinal Kevin Farrell ubalong u Camerlengo ka Vatican ulaong. Ngadap da gajing sngawsi ka bakraw ban penbena shapi ki riwngai ka balang Catholic ba ukpa ba kho jongi u Pope Francis ula khlat no na kane ka parthai. Kumban shupan kan mau u Pope Francis ula yo ya gajing pang double pneumonia bat ula don hapo hospital da kita yau ban pha sumar ya kane gajing pang double pneumonia. Ya gajing le niam bakhat do ya u Pope Francis on sapan bena kham hadin na Vatican.